ki kubor na kashlem jong unong san hima. Kumsi benda ban pendep yakikam ki basateng jong iba David E. Nongrum MLA Kamauran Keneng bala bamkwai hadwaru blai ka umpling unit Congress committee kala sam ikigas connection kaba MLA ulamang nakaskim MLA jong snam arhajar arpo arhajar arpway Sakito ki longyeng ki bampadon ya kagas connection jong kasnong umpling ka umpling unit Congress committee kala sam sya kembal laispa live south li ki longyeng bad ya kani ke jingelang lapan long hamadan basketball court dong shaneng ha kete kesngi lai don rangkat langru ikurim jong iba David E. Nongrum bamkwai hadwaru blai ikong Atula Temjen bat kikun jong i uba Charles Pongrup MLA kanong thamai constituency ubadai ru ukpa jong uba David E. Nongrum iba Basan Lawai ubadai president jong Kamauran Keneng Block Congress Committee ki executive member jong kadorbar snong umpling hapo ke jingelam jong irang ba snong iba SF Pengrup bat barok kinokit kam jong ka Congress Party nadu ka women's wing youth wing jong ka snong umpling bat kipaj ba kibayo jingerap na kani ka scheme ha kani ka sngi na kalyang jaka umpling unit Congress Committee kapan pawi ka jing sngaungu ka bakraw yaw MLA ka Khadlai Maurang Keneng constituency uba David E. Nongrum bamkawai hadwaru blai ya ka jingno senyang ka jongu menba idang don ha kasla prothai kumuta unong mi khmat uba sha na ka banta ka jing mentoi amtang ya kinong kersan ki jongki hanrai ila ai ka jingerap kelum ya baro ki pajba jong kasnong bat ya ka constituency hi maro kawe